Ngapdiang singo bahai pi baro sigani ke video hagani ke por ke bomata bat ngai kublai pi haga gerteng utrai bat unong panim ujonga jong pi ujes kres na aingu yo blai na maranga yo kum gani galat iga ban wan shapi lengba gani ke media hagani ke por ke bomata bat gani ke dei ke we ni ki platform ke ba ublai uai yang ngai pi haga bangi yo ban yalap yani ke gospel ke jong ujes kres haga ba shibun ki mitsingi bokodor kin yo sngow yaga jingalap jongi kin yo sngow yaga gerteng jong ujes kres lengba kani ke media bat ngai scam kani ke plan ke jong blai hagaba kumnu ke gospel kan yai shaprang lengba kani ke media hagaba ngipenmi nagoi gapor shagoi pat gapor ngadon ni kawai ku khubor ka banga kwa ban keren shapi hagani gapor ka bomata ngakwa ban keren ni kawai ku khubor ka bong ba uta ubom ngai ularem lapa uta ubom ngai ha khon jong blai ujustres ularem lapa ka ktin ke jong blai kong ga gospel kum yones kelnong ba lai ge khot ka ba khat pra uta ubangai hau onam pendrem kamut ba uta ubangai hau Jesus onam ha pagajing pendrem og ktien ga jongble hanrei uta ubangai ularem lepa naba siam langai ha ga gerteng ukhon ublei balakha marwai ka ktien ga jongble hangni kala da kren shai kdar ba uta ubangai ya ga gerteng jong Jesus uta ubangai hau jisu ula rem lepa og ktien ga jongble compare haganu ke niam pidon compare ke bakumnu kata ke jinget ke ba phi phinget ha ublei ubakumnu uba phi phinget rei ngakwa ban ongi phi ki perlok ada ke donot ke basngau i ba ublei ui je phi upha elau jong khun balakha maroi ta de Jesus ban yap ajrong jogani phna tang namta jonga hanrei namta jong phiro bat ublei kwa ba phin jotno kwa ba phin ha pa ga jing penrem na kata kata ublei uwan chin ka perthei ujisu lawan chin ka perthei hagat khot ka khaniu kong ba na ba ublei siam la pha yu khon chi ka perthei ba un penrem je ka perthei ujisu lawan chin ka perthei uwan ban yap hagading phna ban kit ban ba lut i pop janga jong phi ladang iwan hau nu jisu de ga jingen ngin yo ya kata ga beneng ya ga ji imbom jikut namar ba dei tang ujisu ubalong kata ga lenti haga bangila ban itho yo blei dei tang ujisu bolong kata gelenti haga bangin poi se kata jakai ga balede ban pun krek kata ga dei ga beneng don art liga jaka ga beneng bat ga dujok uta ubom ngai ularem lepa bat unha pa kata ga jingprem hadujok bat kata ga dei ga bainung jong uta ubom ngai ha ujuskes let's see don apdeng jupi pelai osngau da bonsin ya ga gerteng ujuskes ga gospel jong ujuskes ya ga jingkhot se ga ne ga jingpenim jong ujuskes rei haduk mentang pimpat bidang haduk mentang bidang pen laga jonggo doknut ngakwa ban ongi phi ki prok bi jinga hatu la pen khan ni em ya ta ga jinget haga doknut ga jong phi hatu phi nyet em haunu khon jong blei Jesus ujisu i je phi wan chin ga brthei ban pen im ngai phi omega ban pen rem ngai phi hanrei la da phi kan ta ya ga gospel jong Jesus la da phi kan ta yu jisu la da phi don ga doknut ka bom ngai ka bumut ba phila rem lapa bat ngakwa ban khot ipi gen ka por ka bom ta ki pro bisinga wat yet sa akata ga jingbom ngai hanrei wan shi ujisu kuma philong ujisu uyap nam ta jongan spi ban nam ta barok kan ga perthei hajrong jege de phna ban siuspa i pop jonga ban jong phi ka tin ka jomle ka ong gospel yones klong bakhar ka khot ka basa pe pra uta ubagan ta no yanga bat ubom pediang yagi tin jonga udon ka penrem mi u kata ka ktin ya ka bangal keren kata ken kan penrem mi u hagasngi khado ujisu ong hang ni wong uta ubakan ta yanga let's see phila yo sngo spang ujisu dagi spa sin phila yo sngo spang ujisques ri hado kani gesi pikan ta ujisques hado kani gesi pimtre ban pdiang ujisques pimtre ban pen ko ngo iladi haga gospel jong ujisques ban bu no haga yaga jinget chopi haunu ujisques lada haduk mentah bidang pet ke donut ke jong pi plop jinga kini ke de por ke ba pinwan no sho Jesus namar bala da pi sa haga ba pin kan tai ya ujisu ke jing ke jong pi haga ban wan no sini ke jinga Jesus bala da pi kan tai ban pdiang ya kan ke ktin ke ba pi yo sngo lani ya ganu ke ktin ke ba pi yo sngo ya ke ba ki bru ke jong ble ki kran shpi lada pi sa haga ba kan tai mo ya kata ke ktin ke ba kran shpang Jesus kan mau kini pro singa baga khtien ka jomble ka ong ba katai ka khtien kan penrem ye phi ha kata ga si ga bakhado ha ga si jong jing bishar kata ga khtien ka ba filio sngo ha kini gi por lani ki por gi balalen no shedin
lara pikan tai ya kata ketin ga bakren spang Jesus Christ kan mau gini ki pro jinga bagadai kata ga ketini ga ban penrem pi hakata ga si ga jing bishar gadai kata ga ketin ga ban penrem pi ki pro jinga hakata ga si ga bakhado na kata ga daw ngakwa ban khot pi gani ga por ga bomta ki pro jinga wat ye sa hakane ga jing bom ngai namara pi ye sa hakane ga jing bom ngai phila rem lapa bat pin hap sakata ga jaka kata ga dai ga dujok ban nga khot sngobai ni ga por ga bomta kumba ujisu lawan chin ka berthai om ga ban penrem ngai pi bat ya ban penim ngai pi ya ban ai ya jing imbom chukut ya ban ai ga jing suk ya ban ai ga jing kemen bat ujisu ulalek ni ga berthai ong pi wat ku slai ngan lek no bat ngan pen khre ya ga jaka nam ta jong pi kata ga dei kita ga dei gintin gi ba ujisu ukren hachwa bu lek nagani ga berthai mo bat ka dei ya ngai pi bengin singo thu ba ujisu le ban pen khre bat ngidon kam ban bu no ga jingai hanu Jesus Christ wat kan tai shu Jesus Christ one no ban pen ko ngu ile de hanu Jesus Christ one no ban nge hanu Jesus ban but ban shikri chi shai u namara da pikan tai bal ada pim pediang ya kata ya gani ga ketin ga ba piyok sngo ga jing pen rem kan hap ha ga jing ga pi ha kata ga si ga ba khado na kata ga daw nga khot pi baro ga ni ga si ga bom tai plop jinga let say pilong gi kristan ne pidon hanu ga nyam ga ba pidon hare nga kwa ba dong pi plop jinga lada ompat pen khai ya ga jinget ya ga donu ga jong pi lada ompat don kata ga jinget ga basisha ha ga ga jim ga jong pi kan ma ga ni ki plop jinga ga jing perem kan hap ha ga ga jim ga jinga bat ga jong pi bat ngila rem lepa ong ga ketin ga jong ble na kata ga daw ga ketin ga jong ble ko ong ne ba laringi kan taj bat ngim pediang ngin hap ga jing perem bat kala dei ka por bangin pediang no yu Jesus Christ kala dei ka por bangin pediang ya kanonu ga ketin ga bangi sngo ga bakren spang Jesus Christ bat kala dei ka por bangin khot yu jisu daga jingai sika dono jangan spi bangin pla daga situr ba uni ulong utrai jong itrai usim jong isim ka ktin ka jomble kong ba baro ki khot siu kin dem krup ki kchat u Jesus Christ bat ba u thlik un pla ba u jisu ulong utrai ga ktin ka jomble wano sika jingai daga si u Jesus Christ plop jinga namara lara pimwan daga jingai u Jesus Christ ban bu iga jingai chupi u Jesus Christ ban but ban shikri u kan mau kan ga jing perem kan hap hagan ga jim ga jingap ga jong pi u blen kurku